Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ki noi lam jo Rib Youth Federation na sengkimi. Bat karat nong tung circle haka kat lai tre uyayong arhajar arpulai. Kila ajing rap de ki ben bat ki miet ya ka Saint Joseph English Medium School. Kabala senghi de ki pat ba jo ka snong ummat tu ka snong kabadan hakaput ha Rib Hoy. Bat kabadang don ha ka jinge kede apadang ka jila Meghalaya ba ka jila Assam. Ha kini skill sa kilang do ba Neverson Makdo. Ubalalong udukot ka RBYF sengkimi uba Shining Shadam ubalong General Secretary jong RBYF right nong tung circle uba Pi Makri ubalong orang ba snong jong ka snong ummat tu lembat kipat ba nong shong snong. Bat I ba nebar dari way ni kidukot jong ka RBYF Central Body mga kumasakri nyewan hangne. Habangi pet jangan ni kedong katan jungi habangi sngew ya ta jing ut jing nam jong kini ki prado prasnam ki jongi hangne ba kadon kawai ke school hangne hapo snong hendrei ka ke ba pelong pat ingi bangin perkhat ban yarap nam ta ni ke school adin bangi sngew banagaleng jong pi ong ba ka shamjing ya ki khun ki kti jungi bakin lei hakata ke school namar kikai da ke ktin Nepali namar tat adu menta kamdon kata ke school ke ba hikai da ktin khasi ke bala seng da ki khasi te hadin bangila ekli ya pertheu la isongkai bat rumba snong bat katok nangut kirang reurong ba bat kilong kumi hak tu sngi bat ki khun samla nila sngew don kata ke jing sngew Hagajong kumensim banong to banyarap shibun ngimla handrei ka igi jingdon kam jungpi hagtu sing kili ong ngimpat don tangka ben mansyong kikna school tena kata mit kata janmit kumta hi nagaliang iba nebar ila kular banong ban pensna de kini kiben te tat adu ni sngi ngilala ban penyo ini kiben ngai scam ba lengba kini kiben kebangi ai menta kin sami kita ki klor kari ki ban mi na ne ka dong ka than ki ban yalam lenti nam ta ne ka dong ka than ji ka badang sadin la dangi phai sha ki weipat ki banta mo dangi lei sekti ki jaka ki bala biang kum chamolos nai hoj tu school ki la biang ki la bet ki la don ki school private kini kitai mo hendrei ka basusi pat na galeng sarkar jungi hakum kini ki jaka ki ba yak haja na kapor kam ju don por ban pet kerpang namanta ka school ka jungi PE hagini ki sngi ki por ki ba like no ki noi kai jungi hadu kan no ki shastum ki hap ban mi ban yakhi na banta ban yo yata ka hok la jong te ka no lele shak ni ka dong ka than ki jungi ki badang sa kam ne shaklau shakam dong ki chrot hagajing shal da ki dei kita ki nong yalam ki ba pei ki ba yu i jingai ngai scam ba kani ka dong ka than jungi kanomlong shu umne ka school jungi kanomlong shu kuntai no kala de ban yo da ki school building dan ngai scam ba lengba ka jingi trelang rengkat na ka por bet pi ngin persyang ban ya keren ngin persyang ban wat kilat kilenti kumban ha ka sngi ka bang yiwan nangkong hangne om bangin wan pa wan pon ye pi na ta kano hendrei yiwan kum kita khot jong ka seng balang abai no mesim hakabaya itu bagi don lai pungut ai ka enrollment jong kena school te nila persyang benda syong bat usaining bari bu secretary jong ka rat nungtung RBOF jongi ila syong perkhat ong na benta lai pungut ki kena school ka ben don kam ka noteli tingla entat ban syong lai langut ka wei ka ben pujur long along lai pungut te hang tangi la ya phasna ka ben jadi phasna ka ben jing sang la de banwan ra ni tayo bladem kamar bagi don ki program te ngimla banwan ra tingla wan ra matasngi kumne kumba pila yoi te baan nang tanga so banai kuble ya lengba ka jing yalam nanti jong presiden bareng ba jongi ba bipul thank you ya ka ba nagapor sakapor I bitin lenti yangi isneng ikraw ba ngidon ka mensim ban syakri la kalong hainoy bentaro ngidon kam ya ka mensim ban syakri la kalong mengin syakri daga met ngskri daga bor daga jmut superkat kata diga thong jong ka RBOF mo ngi wanang ne
lengba ka jing penbej jong karat nung tung RBYF angkat dari badu ro bangion ai ne ga ben iwan kerpang da benta ka ni ke school ka St Joseph English medium school ha ka bala seng ka usnem araja arpawai mo menta ka mut kadang yai kumba asnem ai teng i ba ka school ka snong ka imlang salang ka don kam ya ka jingsai banweng banrat dingkong ya ka jinglong duk ya ka jinglong bit ka ditang ka school lada ka school ka sedang ban kilung menta ka ni ka school jeng pi kadang di sembai ibla spe te ka badon kam menta ka long ba pihak man sumar ha ya ini sembai ibdang spe ibdang lung lese yawan no gimrat yawan no gasngi kal kipen kolon no itu isembai ibdang spe kan long jing dunong ga bakraw ka bumut kai ka bangmut ban ken ka long pi kum ginong ilam snong baro kilong kumi kilong kpa gibran hapo jongane ka umat tu mo pihak don ka jing ya bak krilang nam ta ka ni ka school te kata ka jinglut kala along double tengis ngowan aku player bak snon bai don ka ni ka jing tu ka plan ka bukum ka ne ha ka ba inseng ni ka school kumne kumba ka long kiwi jaka ka sensang ban kong kimlong tang kumne ro kiker da ki plang da ki kata ka jing jong ka jing sang school plus nang ta ini bagi सरकार के सिम स्टिंग बा बे बत की स्कूल जिंग पुले kinong hikai kim juyo tulop here nagaliang jungi RBOF ngiyale kat bala tumno ban syakri lang ban ye konton lam ya kijing kijing jenjar jong di school kat bala la ibor bat imet bangi don tingi kermen bagani ka school ka bangi wan sedang ban aya ka ben rada ublay unang kerku yingi kumut ginang la susu ban le kai budun kam kalong pipim penbulam jing doai nam ta jungi bang nang lakban ya kene gelenti nak benta ban nang ijingai susu ya egi jing don kam jong godong bat kathan kamut kai ga mangkwa ban ong kalong mentang ila onra ka ben lese la sai le sngi kumno mo iba inang ban kren yang inang ban kro yang iwan ben nak igi benta katang i jing start jong iba tenang kaliang jing ngilong ibla kloy man yarap ya egi bang ila ban le ngimdai ki MLA ngimdai ki MDC iba kular mental akut ngi kai ga bangi kular ngi pendap bat ngim ju kular ga bahe namar kulai hite bangkit ya uba hati ukit unumla ngi kulari ke ga bangi ngila bangkit kata ga de jing kular na kaliang jungi ngim ju kular badik ga bangi kular ni pendat tingi kermen bagani ga school kanang ya nagasnem syakasnem kena ginang bon bat suki laradon galenti ngin approach sa office support education department bagi le kamha nam ta jing yarap ngin yodon rengkat bat iba ya ga bangi ya tenduk lang sa office niat kata galenti haduk sangut ikon mo ban pha mi ing dang arsnem lesnem kalong besem jing te nadu bangi laya seng ya kene school mo school St Joseph English medium school kanong ngadap daga jing sungu lengba ka jing tris tong lam lang jeng pi kilong kimi lupa bagi kun jingi mentah ngayo i ba kimdai su komba hagine gi kendiat snem ki boladep Jakarta ba ki habban sedang ya school haduk bagi khau snem mentah pat daduk bangi seng ya kene ka St Joseph English medium school ikun jingi ngalai i bakindang kampiu susu knet tengah kermen lengba ke jing sosial lang lunglei ya pi kilong kimi lompa ba ngin nangle susu na benta kino kampro par po jong kene kadong tanjingi lang bai wan tapi ba nengkong de bawan mana sudah pergi tiba kunci nama tanah nama kam dengan itu boleh ketang lagi macam ni ba tikam kalapoi kemudian dikasih kerja boleh cibun dari jeng lek bahan yang punya boleh nama tajung kiru itu bawan ya lang pat tunjuk lagi berkai bawan kapor bayar tuan lang boleh cibun itu bawan sekarang itu